Ngai kepri baro ki baik ma ki baju baik ki baju kosan ber ki baju kontoru ya ka channel ke jongi sangat upertang. Gak wan peti piru ba matang ila sedang ya ka WhatsApp channel ke jongi ya ka ba pensuk banwa ya ki khobor ke badai na ka channel ke jongi ke pila ban pe ya ka link ya sa post ki Facebook ki WhatsApp ke jongi baro. Hakan ya step ko wan peti pi ba ka sukar jala kala peti ba kembang atun ruwet ki samla puli ki balik puli pok ke jelas sekim kinan phai no shwa shala ka jong ka chela kini ki akun rungot ki lami ne ki jaka ba papia jong ka sikim bar kin poi hapo silikuri shibet men met kini ki lawan laki south li ki kali kini kalau hadin baka saka ka shukya mat pek mat mi ki samla puli ba kumjuru ki nang mekhla ki pasakot akate ke jela namar ne ka jingwan jong jing na shop ki bo jong ka mariam polung do kan gilap te ka bon ne gasni re thu ba ka saka ka shukya ba kalele ban wat ki samla puli bar bi ki sam ki barkidi kinong song jaga jela ki basakot akatika jela sikim maka ni jeng shop jeng ki po jeng kamariang bat kin man poino sibet men apo siliguri ka po khadu je Pakistan phas shala ka jong jela Arrangements have been made. I'm yet to have the figures with me, but as we speak, these students are being picked up, and based on the advisory that they should leave the state immediately, we have taken it very seriously, and we hope that within the next 2 to 3 days, the entire operation will be complete. kini kalau hadian baka jela sikim kalamat ya ka jeng shli ka jeng toa ki lum ki wa ya jeng toa ki dam ya ka jeng shli ki wa baka jeng toa ki surok baki ki sel tinama ka jeng jur jo ka jeng long ka sun beneng ka jeng long ka mariang hapo sikim ka sukar jela krab tha ya ki samla puli bar kumjuri pergi nok snong jo ka mihla ki badon hapo sikim baginan final shwala ka jong jela niki bakwa man kada honi kalom balai baka sikim ka bangi ju perkhat bagari ka jaka ka ba long rilum kum kam mikhalaya kamat ya kari ka jing shli ka ba shirkai bha ha ka baka wa artista ka biya ning ba jonga jela sikim ka shlei bat ka ba kham so shirkai chu ka long ba wat ki dam ani kita ki jika den bat ni boning elektrik du kila bathai bat de ka ni ka jing bathai ju ki dam ka ba pelong pelong ra ya kari ka jing shli ka ba shirkai ha ka ba ka keyboard kibrio kilayap kumpasa pungut tam e kibrio kilayap kat kum keyboard kibrio adu bata but the bun spak ngot ru kilaja ha ka ba kila syarong ki ki satap ki khendo ba kum ta ter wat keyboard sipai ru kilangat ha ka ni ka jing ja ha po sikim te ka e ka bla pelong ka sikim bakan ma e ka ni ka jing shli ya ka jing toa ji ka dam ka jing shlei ju ki wa ka jing kot ju ki surok ki sentes ke thu bat ki napi perman ya kamarin ke thu bakan ni ka jing shli po sikim ka ja damar ba ka jing shli jong ka wi ka pung ka bron ka benta ka bahasa jerong north of sikim ka bagi om bakan ni ka benta ka tan hasna jong ulum himalaya kani ka jaka ka berlong tha ka jaka ka bajur ta ka batap be dau tha bat ka ni ka pung kala shli baka jing shli jo kan ka pung kala pelong ki bakin tu caki peta ke kham sharum ki kham long ranap lu ki long rian baka ka mi ne ki pung keras ya dah ka speed ka step ba bat kala pun shli ka dam ka do baka dam pala thai bana ka dam pa kala tu caki pat ki benta jangka jelas sikim kini ki pung ki ju kita ki glacial lake ini kita ki glacial lake kemod ki de ki pung ki pala pelong da ka jing ki jong tha ilang sutu mo mene ba sikim ka dan nasnda jo lum himalaya but daga jung jo utha la pelong ye kini kipung tenre ki sentes ki ba namar ka jing jur jo kata ga global warming ka bang kren barabo kata ka jing nang shit jo ka parthai ka pelong ye kini kitha bikin baka jung jo kini kitha ka pelong pung hajan hatra jo kini kilum but ka nang shit ka parthai kitha ka nang bat kini kipung ka ka nang shlei ka nang shlei kani ka jam tang hapo ka jelas sikim ka jah kelang gi jaka jo ka parthai lembaga kata global warming ka baki tidak ka jing nang ka jo kitha kini ki pung ru ka ka badan ka ni ki pung ka nang shlei ka nang dap ka barengkat hasikim ka jah rengkat ka jing jor ka jo muslam kini ki glacial lake kini ki pung ki la shlei bat kini ka jing shlei jo ka pung ka tu sikta ki mta jo tan siki jaka dam ba kam ta ter kini ka bagi jo keren hadu entar ya ka jing pom jung ye ki ding jabo jo ka soin beneng kalau nak percit ya ka perthai
Bakin wat benda na ni kita ki scientist ki ong ba ka barang mi ki sngi ki bon ki jaga tha ki nak slay ba ka pelong ye ki pung ki glacial lake bakin slay bakin tu kita ki benta ki bolong riat na di ki bolong rana belum na di ki ba kam sepo apo sikim ki bon ba ki pung ki bakom kini nadu ki snam ki berada ki babu ki scientist ki ai ko warning ni ki ai kita ka jingmaham ba ki pung apo sikim ki glacial lake apo sikim ki la ban slay hana ko por kay ka bagi scientist ki thu ba ki ong ba ki glacial lake lan ki pung ki bala pelong na ka jing ko jung tha tip lalu ki bthai bala ki la ki slay da ka war ka jing slay ki kawan kensan namar ka jing tua ju ki lum tha namar ka jing kala ju ki lum tha mar ka jing shet ka bala ong men ne te ki slay kensan wa da ka bor ka ba slap manu manaru kani ke jengma ke bagi ki jela ke ba ki traju ulum manai ke akandu te kalau ru ji kai ni ke ba le se na ka ai ke jingle jung ya apo ke jela me khla ni la no ki sang ki thau ki jung ni ka jing nang pom ni jog no i ki ding ke nang shit je kan ka seminang khawau ka pelong i kelum tha bakin ki tha ba ka pen sli ke ki pung tiga jelas skim kelamat ya kani ya ka ban ong mene ba ki scientist ki ai warning what ka parliamentary committee ru ka balik ban visit le ban inspect ka balik ban curip kala ai ka report sya ka parliament halo kani ka jingja po sikim ba ki ai warning ru ba ka sim kan mat ya kani ka jingja ka hukum kini hakan ka por kani ka ja ka biok ka crowd boss mo kata ka jing half slap ka jing ji ki lum tha ba kam ja tang po sikim po India ka jaru ki jela ki badan hasna jo lum Himalaya kum ka Uttarakhand yili i kini sam ke dap ka no ka jing jot ka jing pra jo kini ka jela jadi yap ki jing beri ka jing twa jo ki ye ki sam ka ka shirkai hadu kata kata te baro kata ni khat ba ka jing shlum ga ja thang ki chaka ke blong rithor mo ki jela ke bui kerta ke blong badan te hendem ta kala jawa ki jela ke blong rilum ru te ka long ke ba ni kum ke ba ni ba sngu thu kum ru ka kata ya kani ka mariam nang baka jingle pathar ka jingle bam sunyo gi jungi ya gi bor jong ka mariam